Ki samla ba ïakhun kam pulit ha ka jylla hynne ka sngi ka 19 tarik u Nailur ki la mih ban shong kyllaiñ mungor ha khmat ophis MBOSE ban dawa na ka sorkar jylla ba kan pynbna noh ïa ka result written test kaba la dep ban thoh naduh u Rymphang mynta u snem. Haba kren bad ki lad pathai khubor, kitei ki samla ki la pynpaw ba ka jingmih jong ki ban wan shong kyllaiñ mungor ka dei namar ba wat hadien 7 bnai ruh ka sorkar ka sngap man man haba ïadei bad katei ka result. Ba pynlong ïa ngi ban ngin shong hangne, ngin wan hangne ba ngi ap ka result, ani la slem la 4 bnai 5 bnai kam mih shuh re result. Te ban se re ban wan ban pynpaw hangne, ban pyni phi media, ban pyni long sha ka sorkar baroh kawei ba kan sngewthuh lem ïa jingeh jong ngi. Pyrkhat ngi kawei ka post ngi la lut shipor shi sngi ar sngi. Ngi wan lypa namar ngi jngai te, don ba Nongstoiñ na Mukroh na Jowai. Ngi wan lypa sa kawei sa ka pai kali sa ka pai test corona ngi hap pynlut, ngi hap pynlut na dong sha dong hi. Kawei ka post ngi pynlut haduh 3 sngi. 3 sngi tang mareh 2 sngi. Te ka writing test wa ngi wan 2 sngi. Te sa dang ngi poi personal interview lei. Dang ngi thep ruh ngi thep hynriew tylli hynñiew tylli. Te da u ba thep uwei tang uwei briew u thep hynriew tylli. Te hynriew hynriew 36, 36 sngi ngi la lut kai ka por. Sa kawei ka pisa ruh ani ngi la lut bun la ha ki 20,000 ngi ba jngai. Te nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan shim khia kein kane ki jingwan ïa ka result jong ngi na bynta ki post bapher bapher ba ngi apply. Te ngi kyrpad ïa phi ruh ki social media ba phin pynpoi kine ki jingkren jong nga ba ngi ka jinglut jong ngi te ka la bun sha. Teng teng ha ïing ruh ban wan ne la shah mai te shah dom ha ïing sem. Bai kali na ei ngin ïoh da ngi la jynjar te. Pyrkhat ngi kyrpad ïa ka sorkar, ngi kyrpad ruh ïa ki nongpynïaid jong kane ka kam ba sngewbha ban pyllait noh kine i bnai ban wan ne ha hano hano tang ba kam slem shuh tang shipor ba tang shi bnai lehse kan ïoh ban pyndep noh. Namar mynta ki correct kim dei shuh ba correct da briew ne correct da ei ei, ki la correct da machine de shu buh hangto. Tang hapoh 2 bnai la dep te, mynta pat la 5 bnai 6 bnai ym pat ïoh te ngi jynjar te ngi wad kam shano shano ruh ym ïoh, ngi ap tang kito ngi ap sah tang kito. Kam ïahap re. Namar ngi la bun ngi jinglut te. Pyrkhat i nongkyndong te la over hi jinglut. Sa kawei ruh sa ka bylla ka ei ngi la pynlut to hi ki bai form ki bai na dong sha dong hi. Ha katei ka 8 tarik bnai July ba la, 8 tarik bnai ba la dep te ngi la, ha katei ka sngi ba ngi wan shong katei ka jingshong kyllaiñ mungor jong ngi ha katei ka kiang Nongbah Statue em. Ngi la, na pdeng jong ngi ki candidate em ki shah tang lai ngut ban leit rung shapoh secretariat ba ban leit kynduh ïa i ma Lahkmen Rymbui. Te na ka liang jong ki para candidate jong ngi la leit lai ngut. Te i la wanrah ka khubor ha ngi pat de ki ong ba i ma Lahkmen Rymbui i ong ba ka dei kaba pynsah teng ïa kane ka result ka dei beit tang na kane roster system. Te kane roster system te i ong ïa shah ap shuwa kato kane por kan sa tang la dep kata kan sa mih. Te nga sngewbha kumta hi kata ka roster system ruh ka la dep hi te sa. Te sa kaei kein nangne la ar kata ka ba ngi wan ha kata ka ba ngi shong kyllaiñ mungor ha kiang Nongbah Statue ka ngi ai por, ngi la ai da ka jingkren ba ngi kwah ïa kane ka result hapdeng, hapoh 2 bnai te. Haduh mynta la tam te ka 2 bnai ruh sa. Te ngim don lynti te da kiwei ki lad ban leh. Te tang kane hi ban pyni. Ngim don ei kata ban pyrshah ban leh, ban pyni bor ban ei, ngim don ei sa. Ngi shu kyrpad beit tang ba sngewrit tang ban pyllait kata ka result. Nga pyllait ka result la pass ne fail ngi hun beit sa. Ngam na ka liang jong nga shu ong da nga fail. Te ngan object ïa kata ka nong correct kita ki ngam don hok re kata namar nga hap sngewthuh hi ka bor jong ka fail te ka la sah hi ka fail ngam lah ban object ïa kata ngam don ei ban pyni bor halor kata re tang ban pyni noh kane ka result te sir kaei kaba ngin ïaid ïa ka procedure jong ngi shadien hadien nangne kaei kaba ngi ka jingim jong ngi ba dang sah ka long ba ngin apply sah kine ki kam pulit lane ngin apply da kiwei ki kam ruh te sir khnang ba kan long kawei kawei da kiwei pat ki lynti te sir. Ri kajuh ngi lyngngai kane ka kam sir ngi wan hangne ka long ba ngi thrang ïa kane ka kam katno ka jingangnud ba ngi ïoh kata ka kam. Hato ha ïing ha sem katto ka jingduk te kumno sir lada ïoh kane ka kam ka la long ha kawei ka liang mo nga hap kren hi kane khyndiat ngong to kita ki ba ki nongmihkhmat kita ki ba la don ha ka bor kita ba shong ki shuki ïa ngi ki shu peit kai hi te kata ka dei kawei ngi ki ba nang ïakhun em ngi sah ba kane ka ban ïakhun ngim poi shaei shaei te Namar balei ngi ngim don ka bor ka pisa kaei kaei ngim don ban pyni bor hano hano, hynrei da kaba sngewrit nga kyrpad ba kin leh noh kham kloi khnang ba lada ngi ïoh kata ka kam lei ka long ka jingkmen ïa ngi, ka long ka burom, hooid, ka long ka position jong ngi, ka long ka kam ka jingim ïa ngi hi. Te ngi kwah hi, ym dei ba nga tharai ym don u briew u bym kwah kam, ym don u briew u bym kwah pisa, hynrei ngi la trei da ka jingshitom da ka hok. Kata ka jingsngewrit jong ngi ngi la pynpaw kumne ba ngi kyrpad beit tang kaba sngewrit ba pyllait noh kane ka result. Ngi la lynga te la lynga sha.